Blei Un baroh ki bapet ya Good News TV sesian pak nak kaliang kejongi yang sobai pi shoni ke program ke bangi ju alaman la kamiet jong ke sngi U Blei. Hakani kamiet ni nyos ngau yang kubo nak Ktien ke jong Blei ban sama peleng ke jongi dei Reverend Hampang Pale bat ke jingrwai ke kyrpang ban ayah peleng ke jongi dei Miss Kyntiewlin Disiar U Blei Un kyrkhu pi. Hajar haga berkai don bun spa halagari bom tiap jing it ba jong U Blei ba jing seus bakal bari syakini Ngai khublei pi baroh ki ba pei yaga Good News TV pat khamtam yaga jingkren hagane ko por ki jingiasyllok na Ka Ktien ke jong Blei padangai skem bo Blei Un nyerap Blei Un kyrkhu yingi baroh ki biok sngo yaga Ktien ke jong Blei
Hagani ko por nga kwapan kren ya ko wei ka bynta na ka wei ka khot na ka ktin ka jong blei. Kada ka long ka bangi laban shem na ka sam ka ba khat wei ka khot ka ba san ko bong U Trai Tynjuh yo Bahok. U Trai Tynjuh yo Bahok. Long ba chisin la don haka ta ka civil war ne ka jong ka Amerika. La don wei na samla ba ka kam ka jong u ka long ban wanra ya ka khubor knows him but shows him. Empat slim habau haga jingtrai ka jong don wei bri ba wan terwai u chi $1 ban ai ka wei ka khubor shows him. Renew samla tre barwong em. But hadin nang ta kila terwai u kila penkiu kendiet Henry tre habakut kila terwa sendon yu $1 ba haka ka por haka spa snem ka ba haka snem ka ba haki snem ki ba chi khat prospa andrupeu ye kalong ka pisa ka bla bone reuniu samla degla terwai u kata ka pisa penban usngudom bola pen up de kuslo yu tau briu but la show yu but la kem yu repetip ka ka bajia hadin katu kat ni porpan utip bu ta ubathong pisa yu dei ubriu basniu hajin shau de secret service agent ya ubala thongkhnang ban tes ban Tynjuh yu no samla hatu long ba bitnam ban shiming ni ka kam ban walam khubor show president Abraham Lincoln lobby haga jingim ka jongiro ba kumgi khon ka jonglai ba hateng U Trai U Tynjuh yangi kasam ka ba khatwei Kedekot kebasan kau U Trai U Tynjuh yo Bahok. Lalu pipa ye kena kasam kendia deh bengin tip sepang jongka. Kena kasam kejong usim David usim jong Israel. Uneu David hasyabu unlong nong ap langbrot jong kikun Israel. Ula day lupa nadu kena. Udah nong ap langbrot jong kupau jong. Udairu utau badannya ka donut ka bokum ublei. Tin parengki ong God's own heart. But uni David udai nong tho jingrwai sam nong tho sam. Hagi ba bon hagi kitab sam. Kidi ka bo utho mo. Bala tho iya kani ka sam. Sha uta urang ba jingrwai lani chief musicians. Yolesi kala bandai show nong yalam jingruai kala bandai ye kita kibuki khot nong yalam jingruai kibuki khot hakti nong wei kete Levitical choir jonki khun Israel but khamta me kala bandai bo tho kyrpang sha U Trai U Blei Un namarba ngiyo I hangni bala ai kyrteng nado najrong ro ya urang ba jingwai kasam U David pipe ki kani ko ong U Trai U Tynjuh yo Bahok bang U Trai U Tynjuh yo Bahok kani ka ktin try ka wan le pipe ha ka ktin Hebrew ka wan ka ktin ki ong Yahweh ka bomut haba ong Yahweh ka de yo to blei jong Abraham yo to blei u ong ngalong bangalong Pala pipe ye kani ka kantin Tynjuh lane tes ha ka ktin pareng kadai ka ktin Hebrew ko bawan na ktin ka buki ong bakan kabamut ha ka ktin ong kalong ban examine ban tes kata kadai ka jingmur ka jongka bar ye kani ka kantin bakan la pendon kami ka kumno ban tes lane ban Tynjuh ye ka ksiar ban pentikna kadai ka ksiar ka bapaka ka ksiar ka ba belong original nila manong
Til pipe ye kane ka banta jong ka sam jong David. In yo iba ko konteks ke jong ka bo David utho ye kane kare ka sam ka ba penpau ya ka jingiasyllok ka jingiale ka jong David ha ka jingim ka jong. Don ki ba ong ba ye kane ka sam la bandai bo utho ha ka por bo upetri na usim sol ubabe you. David upetri shaklau. But la bandai ro don ki ba ong ba uni la bandai bo utho ha ka por bo ukon jong uhi u Absalom u be you ban penyap you. Kumta gani ka sam ka dei ka sam ka ba ngin yo yang nil pipe ha ka nikini ki banta ka dei ka jing advice ka jing ai jingmut jong kini ki perlok ki jong ki counselors ki jong yo sim David u dei ban pet knang begita ki nong shun jong kinom yo you. Te ka e ka bajia pin yo iba ka ne ko ong ba na ba hakmi ka baman ki ong to herno kum ki sim shulum na ba hakmi ki baman ki viet ye kerenti ki pen ap yu khnam jong ki ha usai se bekin yo siat habadum ha ki babai ka dono kadai ka jing ai jumut jong ki ne ki perlok ki jong ki bu e yu. Reka besut tenar kalong ba ngin yo ibu uneu David habakum ka ka por. Uklem ko ngu ye ka e ka baki perlok ki jong u ki ang. Penban pi pe na ka khot ka banang kong uong. How try ngashania. How try ngashania. Ha ka ka por usngot ho ba ka ne ka por kam ka por ban perri. Kane ka dei ka por kam dei ka por bo un ko ngo yaki wala ka dei ka jing ajumut jongki ka don ka jingmut ka baki kumut ye ka e ka baba re ujit ban ne sa hajo al mar bo shania how try udon way u briu ba khrau jong blei u chas pojin u ha ka ktin no way wang he would rather dare the danger than exhibit a distress in the Lord his God. Wang ba David ha bo udang la bo un ye kendo ye kata ka jingma ban ye ka ba unum shania hau blei jong kata ka dei ka ba chas pojin wang David ni ngan shania hau try but ngan sngap ye ka jingong ka jong pi hoi don ki por lepi pe ye ka jim jong u shai phet neki nong shun khamtam no simso bre hakan ko por David de badap do munsi jong blai but kan ni ka jing a jumut ka jungki usngu thu ba kam de yu u ban le kumta han re ha ba kum kan ko por kalong ban shania how try jong le de pipe ha de ka por ha kan ni ka bynta jong ka tin ka jong blai pin yo i ba kalong ki don ki bynta ka tin ka jong blai ba ki perlok ki shay advice ye ki briu ki jong blai nganai nuksa wat U Jisu hero pikir mam ngidang shudep ye ka Good Friday ba hashwaban sa nar pra U Jisu Khrist u Petrus u ong yo u ai ki jingmut U Jisu Khrist pepe Matthias khandri gulong de khot ko ba arpu u ong U Jisu Khrist u ong to isnai ye me ko try kata kam la ban long ye me kabumut kata kam la ban long ye me pemen syayap halor pedin pena advice you Petrus hak jing sngu thu jong u don ka jing mur ka baba han rei u sha pendan kam ho satan hado bu Jesus Christ la mai ula sneng you ong kum ni ong khilai shadin jonga mil satan le pipe ki khot ka ba arpu dei tang kata u job ro udan ki ba kum kini ki perlok ki ba sneng you kata kalong le POE dei tang ki perlok ki jung Henry wat ka lok ke jung uru. Ko ong bo un len yu blei jung. Ko ong ba men tim yu blei. But men nin yo i. Kata ka dei. Henry u job u klem ngap i ki perlok ke jung.
Uklam sngap ya kalok ke jong namaru sngau tho namaru bleu badan ke jinga dei ke bajane baru blai bani yo I hang ni bawat u David ro hagani gapor habagi prolog ke jong ki advice you u ne u David uklam sngap yaki barka nongrim ke ba u sngap namar u tip tikna ya kai ke nongrim ke jingi ke jungu ke nongrim le pipe ha ke khot ke basau ku ong u try u don ha ke temple ke ba khui ke jungu u try ke khet ke jungu ha ke beneng ki khmat jungu ki khmi ki irmar jungu ki Tynjuh ya ki khon benriu kata ke dei kan nongrim ke ba u new David u tip namar ba u blei ke bangun u blei jungu u dei u don ha khendeu hangne udan hagak het ke bening ke jungu but ulong ublei ubedan bor neki bedan bor tam ban yo I rul pipe ke khot ke basan kelong bu ke pen I bal pipe kelong ba ublei Tynjuh yu Bahok nri boman baru tau be I ke jingle jubor ke mensim jungu ke isi kemut ublei ulang persya I ke beri ke basniu ublei pipe ke khot ke bas nriu kelong ba ukular ba on sapen sitam ya ki briu ki basniu but henry de pepe ke khot ke basniu kolong ba u try ulong Bahok u try u I ye ko hong but ki ba bai ke jingim ke jongki kin yo I ye ka khmat u try de kolong ba haba ong u try u Tynjuh yo Bahok ngin yo I ngilaban kelih ke ni kapo kolong ba kamut ayu haba ong bo try u Tynjuh yo Bahok kidan ki Kristan khamtang ki barang lung ki gisngu tho bat ki perkhat baka jingim ke jongi kan long khamsuk dan ngila priang yo try henry ka habang perkhat I kani ngakan mau ye ka wei ke jing ong jong wei perlok ku jonga wong ladangi ngimsha Tynjuh namar ka jingai ke jongi U Jisu Khrist to yit bah yala se yangi 4 syam lapanim namar ba ublei haka jingim ke jungi kum ki Kristan un Tynjuh yangi haba Tynjuh yangi kalong ban pen bah ban pen itnat yangi ban pen wandur yangi lebih pe ya ka Bible U Jisu Khrist unjuk kular bal lebih bot yanga pinyo ke jingsuk ulang lepi pingmut ban bot yanga pimon ban bot yanga kheng ye kador pediban ba el jom keding pna ki briu kan isi yepi pinsha pun sitom bar kumta terte dei tang U Jisu Khrist na baroh ki nong lam ke ba imah kan ko batai obum ai kita ki fake promises ki jingkular ki bom dei but unrei u ya tho ye ke ban seja lobe lepi pe haka jingim haka Bible de pipule bagi ta ki briu ki jong blei ke basisha ki briu jong ki jingai ki mat shibon ki jingai anai nuksai pi le pipe yu Abraham udai bula yo e kata ka nam ukpa jong ki jingai yo ni la Tynjuh bal ke Bible ko ong ba mau bar ka lok ki jong u kim yo khon on the kila temen bha haga por ka ba de kila ka sara kadap khandai phusnem ke yo khun jongka u Aisak barka ke bajia ni yo u khun ba marwei jong ka sara ba Abraham u tes yu ni shakri jong wong yu ra yu nu khun jong me ki lei ba to kenya yu u blei u Tynjuh yu Abraham ban ni yo bu ne u Abraham u jit ban ko ngu yu blei u le thik ku mu ong blei re ha shwa bu umut ban kenya yu boleh orang sangat ngai dengan pukre ya kalau berat pemain kenya dan yo hang ni bu ni ubri jong boleh u job ye ka tes ke jong u jit ban ong ho yu boleh ban yo hadin nanta kuno boleh kuntu yo le de pipe Genesis arpusan gelong de khot bakhatsan hado bakhat pra ka ei bakting jong boleh ko ong kong bat utau angal utrai ukhot pat sachisin yo Abraham na bening bar ula ong ngala smai haladi ong utrai nambar ba mela le ye kani
bat ba memshem la bat no wat yelo khun yo khun marwe jong me nanga bada ka ba kyrkhu ngan kyrkhu shisha yemi bada ka ba penroi ngan penroi shisha yo sumbai jong me kat ki klor beneng bat kumusyap uba harut kudro baru sumbai jong me un yo bat haladi yaki khrdop ki nongshun ki jong baru sumbai jong me ki jai benriu baroh ka perthai kinya pen kyrkhu yalade naba mela ko ngo ya Ka Ktien ke jonga shwabu U Blei Un kyrkhu you Abraham U Blei Un Tynjuh you ben yo iso way U briu jong Blei uday u job ngai siam baroh umdon ke bom tip shapang kani ki bri ke basmat ban pulei ka Bible ki bri ke be U Trai ngiti bo u Abraham uday ku pa jong ke jingai u job uday u briu u Bahok ben yo I hang ni U Blei U ai u ka nam de u briu u Bahok u job lap Tynjuh you hado kata-kata uday u briu Bahok de u briu bakongo U Trai de u Blei U la Tynjuh you Satan sngu tenat ya ka ka ba ya ka jingim ka jinglong jong job ula panbor no Blei bon Tynjuh you ngi yo iba hak jo ko por u neu job ula do ya ka spa ka jongu ula do ya ka jing ya ki khon ki khti ka jongu ula do ya ka spa ka jongu bar ngi yo I u ni u briu jong Blei u klem ino U Blei u klem tim U Blei kumbo ongkalok ka jongu hen rei u yaine badu priang ya ka jing Tynjuh ngi yo I ka bacha bo wat ula do lu ki hen rei habakut bat U Blei pun phai biang arsha ya ka buludu dei tangkata u Joseph uday u briu u babay a man of integrity ngi yo I kalong da ya unu Joseph namar ka jinglong hok ka jongu la set bendi yu dei namar ki kam sniu ka jongu kare namar bu long u briu babay a man of integrity ha shwabu long u prime minister jong Egypt pikan ma me baka lok jong Potiphar ka pen be yu Henry u nei u trai la ka jong ka kam u jet ban rong ye ka jong pen shoy jong ka lok ka jong but nakadaw ka ta la pare bum dei u la poi shebendi ban yo I ka faithfulness ka jong ye ka jing be ka jing hok ka jong ba kita ki jing Tynjuh ka jong Blei hade u la kentiu nam yu Daniel ro namar ka jing ngeit ka jong namar ba ulong briu ba yai duai u briu bum long ban bum pendem ye ka bum dei but ujit ban ong nganom mani kino ki Blei ringan mani bat ngan duai tong hu Blei u chunga yauni la tep yu haga krem kising but hadin nang talu Blei la kentiu nam yu lolong prime minister jong ka Babylon yo David ro fitip ne la pen slim yu hakarta ka ba khatsan snem hareka shimpor yu hak khado khatsan snem hado bo unshim ye ka khats im ban long nong ablong rod jong ki khun Israel hapo kiri ki khatsan snem la haban ye lang bai shibon ki jing Tynjuh shibon ki tes u breu la pen prang yu kum unang ablong rod kita kiri ni yo I ba ye ki jing Tynjuh bangi kren shapang ki jing Tynjuh kamut ayu bo Blei U Tynjuh yangi na laban ong ba kabak habo Blei U Tynjuh yangi kalong U Tynjuh shwa bon kentiu nam bat pundon buram yangi bat bon kyrkhu yangi skawe ki jing keling laban keli ba Blei bo Blei U Tynjuh yangi Blei U Tynjuh yangi kabanong kong bat kabadon kame Blei U Tynjuh yanga bat yapi dei namar bu I jengi proverb life way khat bakhat ar ka om kuni ko khon wat new beng ye jing sneng sempat U Trai lumni wat sngu setia ye jing sneng ku jung na ba ya bu U Trai we u sneng kumbo kuparo yo khon bu we Blei ba U Tynjuh dei namar bu I jengi Blei bu Blei U Tynjuh yengi ka ba ar ka dei kalong ban tei ye ka jingei ke jengi ban pun scam ye ka jingei ke jengi ni pulil ringi
puli nongkong Petrus kalong benongkong dekhot bendri behunyo ko ongkum ni. Ha ka ba pi yasngu kmene lamenta khendiat por. La de donkam la pensngosi ye phiro ha ki ba bonjai ki jing Tynjuh. Kenang ba kata ka ba prang ye ke jingai ke jonghi. Ka ba kham kordor ye ka kser ka ba jonno. La prang ru ye ka de kating. On yo shem ye ka ha ke jingai ro bar ke burom bar ke jinglong burom ha ke jing penpau U Jisu Khrist. But Job ar phulai kalnong de khot bishpeu ko ongkum no. Henry u itho ye kalanti bangayai. Onda ula Tynjuh yanga ngan mi no kum ka kser. Ye ka no kesiar bangintip ban pen perang ye ka bakan long janai bakan long ka ba bha lelek no la Tynjuh ye ka hagading kum juro ye ka ngeit ke jongi ngasngu tanat ye ka wei ke jingong ka long ba U Blei ka thong ke jongo ke jingi kam dei ban pen skub ha yingi re ban pen san yingi ha ka jing long man sim ke jongi but hakajing koi kijongo ngasutna hakatin phareng ko ongkum ni God's goal on your life is not to make you happy, it is to grow you up to spiritual maturity. Happiness comes from holiness. But ka jinglong bo U Blei ujongi ukam interest ye ka character ye ka jinglong kijongi ban ya ka ba ni ngin suk henry kam don ye kata kaman penperang yengi baka long baka way na kalat bo bulay un pensan yengi hakajing Kristan kajangi kadai long ba kijing Tynjuh long thikum gitu ki balai gym menta don shibon ki bru Kynthei bat shinrang ni smart ban lay gym ban le exercise la de pi kwa ban ksa pi kwa ban klang kamet ki jongpi de pinra dang itu ki dumbbell ni ki tiar ki ba sting pinam ksa dai num dai pide ban ra da kita ki ba khia bat kat ba ki jingkhia kata ka ba phira kata kan pen klang ki dok sa ki jongpi ya kan mau don weu samla wan chukpa jungu ong papa ngan le kumno khnang bangan ksa kamet ka jonga bangan klang kamet jonga ipa jungi ong phio ine mi to ma ba he obodon hapla ong ho ing yori ong khile push you ta khniat you ta ma ba tao khun le kum ta ba hadin kat to kan po la wan ban complain shu pa jung ong mapa ngalan push man ka sngi you ta ma re tang shi in shiro khi tao papa jung ong na klem ong yimi ban push khnang bo ta ma on kan ria na ong yimi ban push you ta ma knang bak men ksa blog wait ha ka jingim ke jungi blei ukwa ban pentei ke jinglong ke jingim ke jungi ban pen prang yingi de na ta ka daw Tynjuh yingi so go wei kalong ba balei bu blei Tynjuh yingi ka daw kalong ba ukwa ban pen kre yingi ban pen kiu ko dan yingi sika next level ha ka jingim ke jungi do blei kan mau yigani ladau man bu blei ukwa ban pen kiu yingi unsa tes yingi le pipe Deuteronomy prakal nong de khot ba ar balai ko ongkum ne tomen kan mau ru ye kata kalanti baroh ye ko U Trai bo blei jong me ule yalam ye me hakini ki safu snem hakata ka riklau ye ka ban penrit ye me bat ye ka ban Tynjuh ye me ye ka ban tip ye ka ka ba ka donor ke jong me lamen sumar na ye ki hukum jong ula penrit te ye me bat ula sya ye me ban sngeltngan bat ula psa ye me da ka mana ye ka ban mem jutip lomne ki kpa jong me kim jutip kanang ba un pentip ye me ba ubriu im tang da ukpo hanrei ba ubriu im da ka Ktien baroh ka ba mi na ka shuntur jong U Trai U Blei ukwa ban kentiu nam yingi ni kan mau yung Moses la Tynjuh yu hakariklau hashwa bo U Blei un penun kami ban yalam ni ki khon Israel na ka jinglong rao but you can mau yu Joseph la Tynjuh yu haka yings im hashwa bo un long u prime minister yu Daniel la Tynjuh yu haka sem jong gising hashwa bo un kentiu nam yu wa haki hap kini ki bru jong Blei
i haban ye lamba ye ki jing Tynjuh ha shwa baki kin U Blei Un kun tu nam ye ki kobor ka babha ka longba U Blei habo Tynjuh yangi udon ka jing thumu na ka bynta ka jingim ki jungi sekawai balai Bu Blei Tynjuh yangi kalong bangin job yiki pop haki jingim ki jungi Exodus arpeu ong teu Moses lo ong how tau pai ba what something namar ya ka ban Tynjuh ye pi U Blei ulawan bar ka jing shepting yu kan long hakmat jong pi ba phinom le pop haba Tynjuh yangi kalong bangi ngin job yiki pop ki jungi ba sndriu kalong ba balai Tynjuh yangi kalong ba ban pen kre yangi bangin pediang ye ke jing kyrkhu ye ke bangingi pan no Blei kadon ko we ke jing ong ka ktin nong we ko ong you must be tested before you are blessed pi day ban Tynjuh ye pi ha shwa ban kyrkhu ye pi Lucas chipeu khandri kul non khot be chipeu khat we ko ong jar bolong bala ban shania ha iba khndiat e ulong bala ban shania ha ga be shibon e jar bolong ubom hok hai ba khndiat e ulong ubom hok ha ka shibon ru namar kata lada phim shem la long ke bala ban shania shaphang ka spa ka bom hok u ei uban shania hapi ye ka spa ka beshisha perlobit kane ka jing Tynjuh ubuloi kwa ban Tynjuh yingi hato ni la nem ban handle ye ka ei ka bakrau but Tynjuh yingi nai berit baroh nangi ngi kwa ye ka jing kyrkhu ka jim jing dei nem dei rei ngi pat ngim kloi pat ban sha ye ka jing Tynjuh rei ka jing shisha kalong le ngi kwa ban yo ye ka jing kyrkhu ni ban kloi ban sha jing Tynjuh Jacob kalong banangkong de khot ba ar do balai ka ongkum ni ngasutanat bahai kini kyong bo to phnyo ye ka jing kemen suda ko pra bangi junga haba pitip ha ki jing Tynjuh babon jai haba pitip bakata ka ba pen prangi ka jingi ki ye ka jingi ka jongpi ka pelong ye ka jingiasya hanre ka ne ka jingiasya to ai kan yo ye ka jing trai bajanai ba phin yo long ki bajanai bat ki batli biang ki bomduna hai ki ei ro piong okay mentang ilati balai Bu Blei Tynjuh yangi yo le se piong ting kumno pat ngin pas ye ka test ye ka ki jing Tynjuh ki jong Blei ko nangkong pi kwa ban test ban job ye ki jing Tynjuh ye ki test ki jong Blei ki jing pi ko nangkong hi kum ki khun jong Blei ka dei duai dei ki jingduwai kadai ke jingduwai kadai ke atiar ke jong wei puai bangai ka jingduwai ka don ka bor haka badai na kata ko jingkhot ke jong kalong om dei tang baduai ha ka por bangi don jinge ka jingduwai kadai ban long uthit snam ke jingim ke jongi khanang bingin yo ye ke jing start ke jing shempang kumno ye ka bor bat Bu Blei Un yalam bat min smooth ho kun ye ka lunti ke bangi dei banya ka bahar kalong kadai ka daily quiet time ke jungi ka por ka bejar ke jungi bar Blei ka jing pule bar ka jing ngam jili ka ktin ke jong Blei kane kadai ka challenge ye ngi ki khun ke jong Blei kane ke kini ki juk ke bamanta ki ba bon ki bal khot illi ki khun kristan ni ngim pelut por ban pusan ye ka ktin ke jong Blei ngisngutanat ban ruai ki jingruai ngisngutanat ban ruai hanrei ban pule ka ktin ke jong Blei pat ngim duai ni long ki briu ki babe bat buduna ki jing tip ki jong kten jong Blei te le phikwa ban pas ka tes duai pule ka kten ki jong Blei kumba pule ka manual jong kono ka tiar phikwa ban punun kam phai ka pule ka manual ko balai ka long le phikwa ban job ye ki jing pensho ban ye ki tes ki jong pi shania how try hapa yai i kita ki jing ki jopi shania U Trai kumba shania Abraham shania kumba shania jung Daniel kumba shania David kumba shania Joseph but segawe kalomba pi kwa ban job i kites pi de ban ko ngu ye ka jing lam ki jong Blei ulai yalam ye ki
briu ke ba krau jong blei ka Bible pun yalam yang abat ya piro but sagawai kalong pin job i gijing pun shoy kan mawi kani ke jing imbriu ke jing pi day ban pemle namar ki perlok ki don ka bor ban influence jingi barabor jid ki perlok ki ba kenjaman sim ki ban aiman sim ya pi ting namar ba haba pi singu down pi singu khia ka man sim ke jong pi hal re ba pi pe ba pi yo ki jing slok para bangai ba aiman sim ya pi ban tur shekman kumbo ong no rai laga thma kanang jor lei wat kan ran shenia hau jisu dei ma u bashan but sikawi kalong ni dei ban yit ye ka donut ki jongi u blei un tessingi nagata gadao yit ye ka donut bat ka jing ki jongpi de pipe u job u le kumta u yit ye ka donut ki jong but sikawi kalong ba ni dei ban job kalong ba haka jingim ki jongi ni dei ban long ki bru ki ba sngongo Nasutanat upol thosh ki nongkong Thessaloni san kal nong de khot ba country ba do ka prau ko ongkum no to phin le kmen halakasngi to duai khlam report haki aka baro phin ai ka jingo namar ka neking ka long ka monu blei ha u Christ Jisu ka don ka we ka jing ong ha ka tin nong we ka ong a thankful heart is a good medicine for the soul ka donot ka ba aingo kadai kadawai kababha yakaman sim blobit hashwa bangan pengkut ngakwa bangi ngin sngut ho yakane balai bu ublei u Tynjuh yangi dai namar bu e yangi ukwa ban Kyntiewlin yangi ukwa ban pendan kam yangi ukwa ban penprang yangi but kenmau yakane nak don iwe story ban ya tho yepi longba udon uta ubri unong shnalet unong shnalet dola de shna yu tawlet hashwa un bo yu hapo itai sindok bande yu u ai u kjihikai santali kjihikai ke ba corridor yu tawlet o ong let kan mau ye kani ba kano ka ba mele min sa penmidak ong tin preng everything you will do you will always live ama kano ba mele min pensada kabaru ong ye kita ki kan mau let kano ka jing bakla ke jume mela ban pen bait ye ki mela ban pen khu ye ki kumun do eraser do rubber kabalai ong kan mau let ye gani ka ka badon kam hami kadai ka bahapo jume dei ka bahajrong ke jume but ka basau but ka badon kam ha gani ong ha ka jingim ke jume men sahab yai langba baki kin shoot yeme ban penep yeme hanrei dei ka ta ka jing sha kur shoot ka jing ban sha shoot ka jume ban penep yeme ka ban pen bha yeme but ka basan mo ba men long u pencil ba bha to be the best pencil me dei ban sha yelade ban sha yelam ha ka kti ka ba bat yeme me kwa ban long u best pencil me dei ban sha yelade ba tau ba bat yeme un yalam yeme lobi ha ka jingim ke jong niro ni kwa ban long ki bri ki ba best ki bri ko long ban pen bha yangi ni dei ban kloy ban sha yelade ban pen nep yangi ban pen prang yangi ni kwa ban long ki bri ki ba ban ki ba bha ki ba best ni dei ban sha bo blei un yalam yangi kadon ka bai ke chingo don ka por pi phala balai ba phimyo sngewi ka sur ke chongo blei ha ka jingim ke jong pi ha ba phi mat ke jing Tynjuh re kan mau ye kan ni bikin nong hi kai barabor ki snap jar ha ba ki kna ki dan thotes ha ka jingim ke jong ro kolong kumta ba don ka por bangi ong ngim sngewi ka sur ke jong chwai re kan mau blei snap jar usha e pi ban le ko ta khang ba phin yo ban thoi ka tes but pin mas sikates blain ya rapi blain kyrkhu yin ka jim jongi ngin laban mat shibun ki jing Tynjuh han rekan mau ke ni blai unom lai bonum sha
ni ke jing Tynjuh balat ye ka bor bangina pansha pada U Blei Un ke jing temu ke babha om nomar bu isi ni reban kyrkhu ban kentiu nam yengi Blei Un yarap Blei Un kyrkhu yengi dongin duai ni ai mit try ni mata ke ka por ka bakor yek ba mi kunrad melakren ngi longba ke Ktien ke jome kumang U Blei Un Tynjuh yu Bahok pada try chisu bakor hoi ha ke jingim ke jonging in haban mat shibon ke jing Tynjuh ha ke jingim jengi kung ke kristan rai tu isne tu yarap patu yalami kunran bangi ngin yasha ba kita ke jing Tynjuh kan yo ban pendep ke jing Trai ke jongkah ke jing jengi kenapa men yo ban penun kam yengi ban pen perang yengi bakon ra chi su bakodo dan shibon ki bre ki ba mat jing ke jing ke jongki ya rabi ki bangit singot hu i ka purpose ke jing temu ke jongkah but I boring kan ran Jingiasyllok amen